Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tap. Arngut kiba wan ïaid kai na Kerala ki la ïap ngam um ha Sela Lake kaba dei hapoh Tawang District jong ka Arunachal Pradesh ha kine ki sngi kiba la leit noh, bad ruh ba la ïoh ban sei noh ïa kawei ka met ïap katba dang wad sa kawei pat ka met ïap. Ïa ka met ïap u Dinu, 26 snem ka rta, la ïoh ban sei tangba dang wad sa ïa u Mahadev uba 24 snem ka rta, uba dang jah haduh mynta. U Superintendent of Police u DW Thongon u la ong ba kine ki arngut ki wan hynñiew ngut kiwei pat bad ki la poi ha Tawang na Guwahati. La ong ruh ba kane ka la jia ha ka por ba ki la ïuh ha kane ka nan kaba long ruh ba la tap da u thah tangba ka la kad noh une u thah ha kaba u Dinu bad u Mahadev ki la ngam hapoh u thah. Shuh shuh la ong ruh ba mar ïa tip ïa kane la hiar ki pulit da kaba don lang bad ki shipai bad ki SDRF ban pyllait ïa kiba ngam tangba ki dang lah ban sei ïa ka met ïap tang uwei hi haduh mynta. Kane ka nan ka long ruh kaba pawnam bha bad ruh ka shong kumba 13,000 feet hajrong jong u lum bad ruh ka lang thah ka um na ka daw ba jur ka jingkhriat ha ka por tlang.